kubor nakaslem jong unongsan hima. Uwe usamla ubala tip kerteng kumu Imtiaz Ahmad Magre arhulai senam karata yo bala keno bu ai bam bat ai jakasa ya ki riu king atiara Hakulgam district jong kajala Jammu and Kashmir ula khlat hadien bola kenti hakawe kawa habau dang pet na kibor pahara hagadur ki bala yoring na yu iyo Magre ubala pet benia shwa ya kajaka klau bat hadien ula kenti no shakawa kabadon bun ki mau ba kat kum kijing tip bala yo lum laong ba la yo kem yo Magre da ki pulet ha ka sing sajan bat ha ka jing tokid ulai thu bola ai bam bat ai ki tiar kitar shiki riu king atiar ki bari akhlau ha ka than tangmar kulgam kat kum kitlong khubor laong ba Magre ula menjur ban yalam ye ki bor paharasnong shaka jaka sa jong ki riu king atiar kumta ha ka steps ngi ublai habau la yalam ye ki pulet bat ki sipai shaka jaka sa jong ki riu king atiar Magre haga jingtmu ban pet krat ula mare bat kenti shakawa vishaw kadur ki bala yo ring ka peniru ba Magre ula yale ban jingi henrei na mar ka jinghe bat ka jingklan jong ka Magre ula ngam jelop kat kom ki khubor laong ba ki bor paharasnong kila penram jori ki tu ki ba pensaphriang ki khubor lamler halor ka te ka jingja bat laong ba ki bor paharasnong kim de ban sha ka no torti halor ka jingkhlat jong te samla Haka steps ngi ublay ka nong yalam ka People's Democratic Party bat ka menteri rang ba barim ka Mehbooba Mufti kala keno ba ka dan ka jingle subut halor ka jingklat jong utay usamla kani kamde ka sien ka baningkong bala yo kyam yo we unong song snong bala ai bam bat kitiar kitar shagiriu king atiar ki badan ka jinges no shabari